Kumba long ka jingpynjot ïa ka Sodom bad Gomora, kumta ruh ka long ka jingpynjot jong U Blei ïa baroh kita ki bym riewblei. Kata ka dei ka jinghikai jong ka Baibl. Kumno U Blei u pynjot ïa ka Sodom bad Gomora bad ïa kita ki nongbah kiba na sawdong jong ki? U Blei u phah slap na bneng da ka ding. Bad ka Baibl ka ong ka ding ka bam duh ïa kato ka shnong baroh khoit, bam ïa ka Sodom bad Gomora haduh ba ka da kylla dpei. Bad ka Baibl ka ong U Blei u pynlong khram, u pynjot thiaw ïa ki nongbah Sodom bad Gomora. Kata ka dei kitab Genesis ka lynnong kaba 19, ka dkhot ba 24 haduh dkhot kaba 29. Dkhot 27 ka ong, ynda haba u Abraham u khie dang step u peit shaphang Sodom bad Gomora, la dang step u ïohi ka tdem ba ka kiew sha bneng, ka kiew sha suiñ, kum ka tdem kaba mih na ka lawar ding. Bad haba u Juda, ka shithi Juda, shuwa ka kitab Jingpynpaw, u Juda u batai shaphang ka jingpynjot ïa ki nongpop ba kan long thik kum haba U Blei u pynjot ïa ka Sodom bad Gomora. Ka shithi Juda, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7. Ba ka shithi Juda ka don tang kawei ka lynnong. Na kata daw ki khlem thoh lynnong ka kitab Juda, shithi Juda. Ka ong kumne, kumba ïa ka Sodom bad Gomora bad kita ki nongbah kiba don sawdong jong ki, kiba leh pop, la buh ïa ki kum ka nuksa. La buh ïa ki, ïa ka Sodom bad Gomora, kum ka nuksa, kiba da shah pynshitom ha ka ding bymjukut. Ki shah pynshitom ha ka jingpynhiar kput jong U Blei ha ka ding bymjukut. Na u Juda u ong ba kato ka ding kaba bam ïa ka Sodom bad Gomora ka dei ka ding bymjukut. Baibl phareng ka ong eternal fire. So ka ding bymjukut, hynrei ynda haba phi pyrkhat bha, kam don shuh kato ka ding ha Sodom bad Gomora. Ka Sodom bad Gomora kam don shuh shisha, ka jah baroh shi junom. Ym don ding shuh ha kato ka jaka, ynda ba lada ngi leit mynta sha kato ka jaka ngi peit ym don ding. Kaba meh shi ïai meh, kaba ïai meh shi ïai meh. Ym don ka tdem kaba kiew shi kiew, kaba kiew shi kiew, em. Hynrei balei pat u Juda u pyndonkam da ka ktien, u ong ba kato ka dei ka ding bymjukut? Phi, ka ding bymjukut ha ka Baibl kam thew ïa ka ding kaba ïai meh baroh shi rta haduh junom junom da ki million snem bad ki phew million snem. Ha ka Baibl ka ding bymjulip ka thew ïa ka ding kaba bam duh, kaba ïai bam duh tad haduh ba da lut baroh khoit kata kaba ka bam. Shu buh lada dei u dieng ka bam haduh ba u da kylla tpei lut, lada dei u phlang ka bam haduh ba u da kylla tpei lut, lada ka dei kano kano ka bam ïa kato ka, ka bam ïa baroh khoit kaba la thep ha kato ka ding. Haduh ba kato ka baroh khoit kato ïa kaba la thep ha ka, ka kylla tpei. Ynda haba ka kylla tpei, kam don ding shuh. Ïa kata la khot ka ding bymjukut lane ka ding bymjulip ha ka Baibl. Lym kumta, batai ïa nga balei u Juda u ong ba ka ding Sodom bad Gomora ka dei ka ding bymjukut. Namar lada phi leit sha Sodom Gomora, ym don shuh kata ka nongbah Sodom bad Gomora, ka la jah baroh shi rta, kam don shuh. Ka kylla tpei, shisien kylla tpei, bad phim lap shuh ïa ka, mynta kam don shuh kane ka jaka. Hooid, ka lah lehse ban kylla long da kumwei pat, mynta ki briew ki la ïa wan shong shnong biang ha kato ka jaka bad kam dei shuh Sodom bad Gomora. Ki pynkylla kyrteng ïa ka da kumwei pat. Kato ka jingjot thiaw kaba ha la ka rta jong ka Sodom bad Gomora, la thew, la ong ba ka dei ka jingjot bymjukut. Kaei kaba pynjot ïa ka? Ka ding. Na kata daw la khot ïa ka ka ding bymjukut, namar ka result kaba mih, ka jingmih na ka ding kaba bam, ka dei ka jingjot bymjukut. Na kata daw la khot ïa ka ka ding bymjukut. Bad ka long kumba, sngap, ka Baibl ka ong kumba pynjot ïa ka Sodom Gomora, kumta ruh kan long ka jingpynjot ïa baroh ki bym ngeit ha ka akher ka sngi. Juda u ong, la buh ïa ka Sodom Gomora kum ka nuksa Na ka bynta baroh uta u briew u bym riewblei. Na ka bynta baroh kata, na ka bynta baroh ki briew ki bym riewblei. Ka Sodom bad Gomorrah kan long ka nuksa. Kumba jot ka Sodom bad Gomorrah, kumta ruh kan long ka jingjot jong ki briew ki bym riewblei ha ka akher ka sngi, ha ka sngi ba khadduh. Kan wan ka jingpynjot, kan bam duh, kin kylla tpei bad kin ym don shuh. Kin jot sha bymjukut. Kata ka dei ka language jong ka Bible. Ym dei tang u Juda ba kren kane. Ha ka shithi ba ar jong Jakob ruh u ong kumta, shithi ba ar Jakob ka lynnong ba 2, sorry, shithi ba ar jong Petros, sorry. Shithi ba ar jong Petros ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 6. Ka ong u da pynkylla ïa ki nongbah Sodom bad Gomorrah sha ka tpei. Ngan ong biang. U da pynkylla ïa ki nongbah Sodom bad Gomorrah sha ka tpei. Kata ka dei ka shithi ba ar jong Petros, ka lynnong ba 2, ka dkhot ba 6. U da pynrem ïa ki, u da pynduh pynjot thew ïa ki, u da pynlong ïa ki kum ka nuksa. U da pynlong ïa ki ka nuksa na ka bynta kito baroh kiba im bymriewblei. Kata ka dei ka shithi ba ar Petros, ka lynnong ba 2, ka dkhot ba 6. U la buh ïa ka Sodom bad Gomorrah kum ka nuksa na ka bynta baroh kita ki bymriewblei. Kumba jot ka Sodom Gomorrah ha ka ding kaba bymjukut, kaba bam haduh da kylla tpei, kumta ruh kan long ka jingjot jong kita baroh ki bymriewblei ha ka akher ka sngi. Simple. Te phin ong mynta, em, hooid, keiñ ka dei ba ki kylla tpei ha ka por, ha ka Sodom bad Gomorrah, kylla tpei tang ba ka mynsiem jong ki. No, ka Bible Testament Barim, wa ka Bible baroh kawei. Mynta, namar nga kren shaphang Sodom Gomorrah, ngan shu ong kumne. Ha ka Testament Barim, namar ka Sodom Gomorrah phi lap ka kitab Genesis, so ngan ong. Ha ka Testament Barim, ki briew kim ju tip ba ynda haba ki kylla tpei hangto Sodom Gomorrah, ka mynsiem jong ki kan leit, kam ïap, kam kylla tpei, kan leit sha dujok. No, ka Bible khlem kren kumta, kata ka dei kaba phi shu pyrkhat. Phi pyrkhat tharai, namar balei, namar ba phi ngeit te kumta, ba ka mynsiem kam ïap. So, na kata ka daw, kito ki briew ynda ba U Blei u thang ïa ki Sodom Gomorrah, hooid, ka met jong ki kylla tpei hangto, tangba ka mynsiem jong ki ka mih nangto, kan leit sha dujok. U Blei u pynshitom ïa ki bad ïa kata ka dujok la khot ka ding bymjukut. No, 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 no. Kata ka dei ka rukom pyrkhat jong phi. Kam dei na ka jingong jong ka Bible, kata ka dei kaba phi shu pyrkhat. Na ka jingïoh jong ngi kaba, na ka jingpynhiar pateng jong ki briew pateng la pateng shaphang kane ka jinghikai. Ka bym dei na ka Bible, ka dei ha khlieh jong ngi kane. Ngi ong ba ka mynsiem jong ki kan leit. Ha ka Testament Barim ynda ba u briew u ïap, ka mynsiem jong u ka ïap. Ka jingmut jingpyrkhat jong u ka ïap. Kim tip te ba kum, ha Testament Barim kim tip ba kumta u briew u dei ka mynsiem. Nangta ynda ba u ïap u mih na kane ka met. Nangta u leit sha ki artylli ki jaka, ka bneng lane ka dujok. Ha ka Testament Barim, ka Testament Barim kam ju tip ba ka long kumta, kumba ngi pyrkhat ma ngi mynta ha kane ka juk kaba mynta. Ka Testament Barim haba ka batai shaphang briew, u briew u dei met, mynsiem bad jingim. Haba la pynjot ïa u briew, the whole person died. Haba u briew u ïap, met, mynsiem bad jingim ka ïap lang. Ka jingmut jingpyrkhat jong utu u briew ka ïap ha katu ka khyllipmat kaba u ïap. Bad um tip ei ei, u leit sha ka ri jong ka jingklet, sha ka jaka ba dum tliw tliw, bad u ïohthiah ha ka jingïap. Kata ka dei ka rukom batai jong ka Testament Barim shaphang u briew ba u ïap. Hynrei ngi pat ngi pyrkhat, hooid, keiñ ïa ka met te la pynjot ha Sodom bad Gomorrah, tangba ka mynsiem ka leit sha dujok. Namar to ki briew baroh ba blei pisa, so ki leit sha ka dujok ding, kaba dei ka ding bymjukut. Ka ding bymjukut jong ka Sodom kam dei katu ka dujok kaba ngi pyrkhat. U Juda u ong, katu ka ding kaba bam ïa katu ka Sodom, ïa katu keiñ ka dei ka ding bymjulip, ka ding bymjukut. Kane ka jingpyrkhat jong ngi pyrkhat u mih, ngi mih nangto, ka met ka ïap hangto, hynrei ka mynsiem ka im, ka leit sha dujok. Kane ka kam dei na Bible, kane ka dei na phi, na khlieh jong phi kane. Mano ba hikai ngi kumta? Pateng la pateng, ki kmie ki kpa jong ngi hikai, pastor jong ngi hikai, ha ka balang jong ngi hikai kumta. Bad ngi tharai ba ka dei kumta, ngi mut ba ka dei kumta. Hynrei kam dei na Bible, ka dei na khlieh jong ngi ba ngi shu ïoh, ym dei na Bible. Ka jingpynjot ïa ka Sodom Gomorrah, ki briew ki kylla tpei hangto, ki leit sha ka jingjot bymjukut. Ïa kato la khot ka jingjot bymjukut. Ïa kato ka ding kaba bam ïa Sodom Gomorrah la khot ka ding bymjukut. Ym dei kata, ym dei dujok. Kato dujok keiñ kaba ngi pyrkhat. Ym dei kato ka ding bymjukut jong ka Sodom Gomorrah. Ym dei kato ka dujok kaba ngi pyrkhat. So kumba u Juda u ong kumba long ka jingjot Sodom Gomorrah, kumta ruh kan long ka jingjot ïa ki bym riewblei. Petros ruh u ong kumta, la buh ïa ki kum nuksa ki kylla tpei, kumta ruh kan long ka nuksa na ka bynta baroh ki bym riewblei. Kata ka dei ka language jong ka Bible. Ngam pyntam, ngam pynduna. Ïa kaba phi pyntam, katba phi mon, kata ka sah ma phi hapdeng ma phi bad U Blei. Ngam pyntam, ngam pynduna. Lada phi kwah pyntam, ka shong phi.